Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, halat ko ni Shillong, ringkat bakanet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobiyeng jongpi. Laingat kisnar khai drugs kila syakem no aki pulet jong ka East Yanta Hills District kat bagi dang wanra ya drugs na ka jila Manipur ya kanila pentip do menteri jong katnat kampo yeng ubala kemen rembui haba ya keren bagi la patai kubor ha ka singi balang ka khat lai trik uyayong arajar arpuar uba rembui ulayat hu ba ki pulet jong ka East Yanta Hills District kidang penlongi ke jing toket ke babnya ya kini laingat kisnar khai drugs kenang bendup tip na kanu ke cakala wanra ya drugs but sya kanu ke cakala temu ban shalan ya drugs but ki ai ki badan kti ban shimti ya uni drugs ka drug ka dai ko we na ki jing snew ke ba kta hayat lang kasalang den ta kada barok state hapokari ki ele stom ban rat dang khong ya ki ni jai de menin ka singi ki police jong ka Eastern Hills ki layo ban detect ba yang heroin hapo ka to ko boloro ka ba hapo kechese ka boloro bat kila yo ru ban kem ya lai ngot ki briu te investigation na ka banta ka to ka dangjai khnang ba na umi kumno poish to ba she ka destination jong u ba mano ba don kti ha kan nga kam khnang ba ngin la ban te la kam ya kan nga jing khai jong ne jing di ba pun snew ya nang sa lang ne kali ga kawan ai than Manipur te ban dai ta daw ka investigation ka dang yai kumno ko yo kan ka dur te ban ya ga jing tip ke ba company hai ka destination kumno bat mano don em ki bor ke kingpin ki ba le ya kan ne hai kisa kan ne kan don investigation khnang ba barok agency jong ka sarkar lagi di po state le po central bani trailan lah kinu ngi jaka ba ki don la kadam don khnang ban yo ban kem ya kita ki bri ki ba don ki ha kan ne jaka ka police kalran intelligence wing ki ba nakawe ka poch por ban ban pej bine kumno kino kali ke bajai bat kum ba phia im le tang menta ki hap tenteng habar nihat nong po ai ki yo ya kini ki ban kem ya kini ki jing di umbo ai le tang kata wala ka step jongi ru phia i ba tenteng ki break banabar ki non kam ya ka kum corridor ban shalan ya ki jingdi umbo ai la de ki ya ba tablet ni is po bangla te ki police ba BSF ki ya don ka kurashe ta daw na ong phi ba date ki state police but ki agency jong skan dia barak we ki ya ki tre da ka we ka sur ba kinla ban kem ya ki di bran ti ha kan ka kan tu ya ka e ka ba ka e ka status bat kum no ka ya kum mang ang phi do ka sinong ko ba ngam kwa ban ron ya running commentary ya ki every step ki ekiban banje ka thong jonggi na ka leng sarkar kalong ba ban ra ya ka jingsuk ta ni la thum ha ki tu ki ksiam ki bade ban yakran ta ni e ka jing start ka jongki ba kumno khnam ba kane ka kam min poisha ka ba ya ka jing thu jongki breu ngam la ban om ka e ka ba ki thumo Henry ka ba kongsan kalong ba nakaliang ki bor siya nakaliang ki bor pulit nakaliang ki bor ka ay kalong ba kide ban twet na e kami kumno kami bat ki e ki balong responsible ya ka ya ka khubor na den pa kadaw ka ba kongsan hi kam de namta ke e ka jing ka ba kongsan ya ka sarkar kalong ba ka shong sai kat bala de ban penne pensa den ta kadaw irrespective kano kun hun ka ba kum kano ka e ga jing thu jong ki kalong ngam kam ngam la ban batai Henry ka ba kong san kalong ba na ka diang ka sarkar
ka pelong ka jing threat lane ka jing investigate ni saya result hakini kisi man